kum shi bynta ban noh synñiang bad ban ïarap ïa ki artylli ki longïing ha Mawlasnai, Ri Bhoi District, kiba la shah rat ha ka eriong ha ka 14 tarik mynta u bnai. Ki paidbah jong kane ka shnong hapoh ka jingïalam jong ki rangbah dong bad ki EC shnong, ha ka 16 tarik pat ki la mih paidbah ban trei shnong ban pynshna ïa kitei ki artylli ki ïing. Kawei na kine ki ïing ka long jong i Kong Rusha Shabong bad kawei pat jong i Kong Bilanti Shabong. Ha kane ka sngi ki trai shnong ki la mih ryntih ban shna ïa kine ki ïing bad ka shnong ka la synñiang ruh ar byrni u khaw sha kitei ki longïing. Ka shnong ka ai khublei u Bah Charles Marngar uba la ïarap ïa kitei ki longïing da hynriew bahan ki tin bad kumjuh ruh ïa ki para shnong kiba la ïeh noh synñiang lem. Nga kum uwei na ki rangbah shnong ba hap ha ka Umsaw Mawlasnai. Shnong Umsaw Mawlasnai, ba hap hapoh ka jingpeit jong ka sordar shnong jong ngi, Bah Joblin Sten. Ha kane ka sngi namar ba i sordar jong ngi im don, te ngi na ka liang jong ka EC member jong ngi, ngi la pynbeit ban ïa don bynta lang ha kane ka sngi, ban ïarap na bynta kane ka seng, ka ïing ka sem, ban shna ïa kane ka ïing. Te ha katu ka sngi ba jia kane ka jingjia kaba sngewsih ha kane ka ïing ka sem, ha kaba ka bor mariang ka la wan pynshop ha kane ka ïing ka sem, kaba la rat ïa ka ïing ka sem jong ki, ki la duh ïa ka ïing ka sem jong ngi, jong ki. Te ngi kum ka shnong ka thaw ngi la shong jingïalang bakyrki ha ka jingpynbeit balang naduh i sordar jong ngi, ki EC member baroh, ngi la shim kawei ka sienjam ha kaba dei ban pynshna ïa ka ïing ka sem jong ki na ka bynta ka jingpynjulor jong ka mei mariang. Te kaba ar nga sngewbha ai khublei ïa ki paidbah nongshong shnong jong ngi kiba la ïa mih ryntih ha kane ka sngi ha kaba pynshna ïa kane ka ïing ka sem jong kine ki trai shnong jong ngi, ki para shnong ba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba ki la duh ei noh ïa ka ïing ka sem jong ki lyngba ka jingwan jong ka mariang. Te katno ngi dap da sngewkmen ba ki paidbah nongshong shnong jong ngi ki la mih ryntih bad kumjuh ruh ki la pynlut ïa ka sngi ka ïa jong ki ha kaba wan ban ïasyllok kti lang kum shi ïing shi sem, kum shi para shnong para thaw, na bynta ban tei ïa kane ka ïing jong ki, na bynta ba kin ïoh sah, na bynta ban lait na u slap ka sngi. Bad kaba ar ruh nga sngewbha ban ai khublei ïa i MDC ba don burom jong ngi, iba dei i Bah Charles Marngar, iba ma i ruh hadien ba katu ka jingjia ka la jia, i la ïa beh kyrkieh mo ban wan ban jngoh lem ban peit ïa kane ka ïing kaba la shem ïa ka jingjynjar kaba ha jot. Te ma i i la kular bad i la ai ruh ïa ki tin hynriew ban, haba dei bad kane ka ïing ka sem mo, i la ïarap, i la ïarap haba dei bad ki tin na ka bynta ban ïoh ban tap ïa kane ka ïing ka sem jong ki para shnong jong ngi. Te katno ngi dap da sngewkmen ïa i MDC jong ngi iba la kner ïa ki jingïarap jong i sha kane ka shnong jong ngi, khamtam ïa kane ka longïing kaba shem ïa kane ka lanot